Kublai yapi baro. Kapan kabangan keren hapi menta kalong. Balai ha kasni utrai. Ha kasni saban. Ki Kristan ki sumar khoi ya kasni utrai. Ha kasni saban. Kalong nado ki sngi jong ki apostol. Henry ke jing sumar khoi ya kasni utrai. Ha gajaka kasni saban. Ka i kumba kalong persya ya kisipau teli ki hukum ublay. Don kiba persya ban mane blay ha kasni utrai. Namar ki ong kalong persya ya kisipau teli ki hukum ublay. Ya kane ki ong badai kabalang Katolik kabapen kela ya kane kasni. Menta ngin ya peit lang ya ke jing pensisya na ka Bible. Nengkonge ka kitab Exodus kalenong ka ba arpau ka khot ka ba pra hado basipau. Ublay ulaong hau Moses. To kan mau ban rakhi kho ya ka sngi saban. Henry sngi pin tray pin kta bat pin le ya ka kam jong phi baro. Henry kasngi kabah nyo kalong kasabat na kabanta utra ublay jong pi. Ha kata kasngi pinom tray kano kakam. Ma pi ne ukhon jong pi. Ne kakhon jong pi. Ne usyakri jong pi. Ne kasyakri jong pi. Ne kajinri jong pi. Ne unong syong basa badan haying jong pi. Kane ka hukum ublay kalong babaro kipa jong u kidai ban bud yaka. Exodus life away because khat rew hadu khat pra. Deuteronomy san dekot khat a. Nado kata kapor kiju kibu ya ka sabat ha ka sngi sajan. Ha kane ka sngi baro kidai ban syong thai na ki kam baro ba kiju trei. Namar ublay ula syong thai ha kane ka sngi. Enda ula dep thau ya ka jen thau baro. Genesis ar dekot UA hado balai. Kabalang Katolik ka klem le lenden na kane ka an. Kiway pat ki keno ba kabalang Katolik kala pen ken ya kane ka an da ka ba pen kenria ya kane ka sngi sabat. Sya kasngi kababut lakon kasngi utrai. Kam jong ya apostol perenong kaba arho karkhot kaba nyo. Nakshti benongkong jong Paulus apostol sya ki Kristan hakorin kalenong kaba khanreu karkhot kaba ar. Lapen kenria namar day nakadaw kajing mipat ujisu bat ni kelalong kijentha batmai. Nakshti baar jong Paulus apostol syaki Kristan hakurin kalenong kabasan kadkhot kabakhan nyo. Kalatia kalenong kabahan riu kadkhot kabakhat san. Kumba hakasnem shispa edi. Kadideke kakot balatho ban batai yaki Kristan kumno ban le ha kajing le niam habadon kajing ya kendo lang kipai ringet. Hagasngi utrai hagasnem shispa san pusan idi Justin bakhoi balayap martir ulatho kachiti syaupat sya jong kahimarum ban penken mau ba kabalang haki spa snem banengkong ki penlong ya kajing le nem jong ka Eucharis hagasngi utrai hagasngi sabat. Kabalang kapenken ria yaka hukum ublay kabalai yaka sngi sabat jong ka sngi sajan sya ka sngi utrai na atli kidaw bakongsan. Penangkong kasngi utrai kadai kasngi bau Jisu ulami pat na gajingyam. Matius alpupra dekot iway. Yohanes arpau dekot iway. Baru Paulus apostol uong ladau Yesus Kristus ummi pat na gajingyam. Kane gajing mane blai jongi yau Yesu kasulong kam kai.
Next di banangkong jong Paulus apostol syaki Kristan hakuren kalnong kaba katsan kat khot kaba khatsau hadu khanyo baar ki Kristan jong kaspa snem banangkong ki pen I ya ka jing ya phe jong ki na ka niam ju ki Kristan ki la pen I ya ka jing ya phe kham tam da ka ba ki e no ya ka rukom le niam rukom jong ki ju namar u Jesus Christ ulong ukholang brot jong ublay bala sim no ya ka pap ka sang jong ka perthai Yohanes iway de khot at khundai but nagat khot lai pun riu but ka jing knya bajanai tam kadai ke jong Jesus Christ kumta ula weng no ia ke jing knya barem ka bom janai ki Kristan banangkong ki kwa ban pen I ya ke jing mut basisya jong ka sabat lawan ra ya ke jing mut bajanai langba ka jutang bathamai ka badai u Jesus Christ hau ngisem ke jing dap pura bar ke jing suk basisya ka bane serta u Jesus ong tuan sanga pi baro ki basitam bar ki ba kya jingket bat nga ngan penjathat ya pi Matthews kadway de khot arpopra ha ka jutang barem ka sabat ka jingle niam ha ka temple bat ka jing knya da kimrat kini ki pen I ya ka jing bom janai Jesus Christ ulawan ban penjanai ya ka bom janai langba ka jutang bathamai ka jutang barem kalong ka ba subut ne ka serngeu bawan na beneng ya ki ba bha ki ban sawan Hebrew pra de khot basan puliru na kalenong banungkong kalenong ka basipau kat khot banungkong haba kabajanai kalawang kabam janai kalaidno kumba ka baptisma kalasim ha ka jaka jong ka jing ot share kabalang kala pule benia ya ka hukum ublay kabalai ha ka rukom ka bathmai Paulus apostol upensya syu uong namar kata watsya yano ban bisya start ya pi syapang kabam kadi ne syapang kaba phile ha kisngi khawai ne ha ubnai thamai ne ha ka sabat kini baro kilong tang kaserngiu jong ki ban sawan ki basisya kalong ukris kulusi lenong ka baar kar khot ka bakhan riu hadu khan yo bad ha ka kalatia kalenong ka basaw kar khot ka bakhan dai hadu khat wei Paulus umai ya ki Kristan ki badang bot perking ya ke jihikai ke jutang barem kaniam korukom bale ha ka sngi saban kadai ka banta jong ke jutang barem Henry dei how Chris ngila lait na ke jing syate jong ke jutang barem komta ke jing dawa bar ke jing te jong ke jutang barem ka bakan thup ya kaniam korukom badai jong ke saban kini kilalait no lasim ha ka jaka jong ke sabat da ka jutang bathmai kiwai kila ban keno ya ka balang katolik ba ka le don bor ban penkela ya ka hukum ublai ka balai Henry ka jing shisha kalong ba ukris ula seng ya ka balang katolik ba ula ai ka bor ha ka balang bante ne ban penlai Matthews khat pra de khot khat pra bar ban hi kai da ka bor jong u Lucas sipau de khot khan reu Matthews arpu pra de khot khat pra hadu arpo menta na ba ukris ula penpau ba udlong utrai jong ka sngi sabat Matthews khat a de khot ba pra Markus a de khot arpu pra Lucas lenong ban reu de khot basan Badia kasabat labu na gabanta ubreu omdei ubreu na gabanta kasabat Markus ar de khot ar punyo
Kapen i baka balang jong u kadon ya kabenta jong kabor. Matius chipau dekot saupau. Kumbau Chris ubla ong hau Simon Petrus ngan aya pi yau shabi jong kahima peneng. Kad ya kaba pinte ha kaperthei late ha peneng ru. Bat kad ya kaba pin lau ha kaperthei la lau ha peneng ru. Matius kan reu khot ka khandai pule ru nakal nong ka bakhat pra kat khot ka bakhat pra hadu arpau. Kitu ki bedang ata tin chafang kane kidon kamru ban puson yalade. Hatu kila pendep ni ya ka hukum ublay bala ai ha ka jutang barim badon ha ka kitab Genesis kelenong ka bakhat nyo. Ka Bible ka klempen i bau Jesus Christ ulah kai ya ki hukum ublay ka badai chafang ka jing ot share ban penkela sya ka sakramen jong ka baptisma. Kabalang kadon kabor bau Jesus Christ ula ai haka ban pet halo jongka. Haba kabalang kale kumne om dei pat baka yai light na ka hukum ublay syafang ka jing ot share. Henry kabut ya ka hukum ha ka rukom le ka bakham kerpang bat isyong blay. Kata galong da ka sakramen baptisma. Galatia kalenong kabalay kat khot kabaar penyau hadu ar khondai. Kolose kalenong kabaar kat khot kabakhat wei hadu khat ar. Kajing hikai na ka Bible ka penlong ya ka balang banbu ya ka sngi khoi na ka sngi sajan sia ka sngi ublay ni ka sngi utrai. Kane kamdei baka balang ka klet no ya ka hukum ublay Henry ban pendap pura bat penjanai ya ka an kumbau Chris ubatai watharai bangalawan ban pendu pendam no ya ka ai Moses bat ya ka jihikai kinong ya tholupa ngamwan ban pendu pendam yaki Henry ban penbeang jana yaki ngaya tho shisha phi kat badang sa ka beneng bat ka khendau en om pendu wat iwei idak rit jong ga an tat enda la pendep barok. Matius lenong basan kat khot khat nyau hadu khat pra. Kenang bapin smau tho kham bha shu shu pule yakini harum. Lukas lenong bashpau de khot khan riu naga kam jong ki apostol kalenong ka ba khatsan na kalenong ka ba arphau kat khot ba nyau. Nakshti ba jong Paulus apostol saki Kristan ho Korin kalnong kebasan gat khot kebanongkong hadu basan. Galatia san de khot ba ar Kolose ar de khot khandre hadu khanyo. Catechism of the Catholic Church kan number ka ba shispa arpopra hadu shispa laiho arajar shispa anyo pusan arajar shispa andre popra hadu arajar shispa kendai pusan. Kublai shibun ublai nkut ku ye pi baro.